Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum shi bynta ban nang ai mynsiem shuh shuh ïa ki samla ba kin dup leh bha ha ki eksamin, ka Dorbar Shnong Mawiong Lum Syntiew Nongstoiñ Syiemship ka la pynkup burom ïa ki 24 ngut ki samla pule kiba la wan shakhmat ha ki jingpule bapher bapher. Kine ki 24 ngut kiba la shah pynkup burom ki kynthup ïa ki samla pule kiba la pass bha ha ka eksamin SSLC haduh kiba la pyndep ïa ka kyrdan PhD. Ha ka jingpynkup burom ïa kine ki samla pule, u General Secretary jong ka seng NPP Nongstoiñ Block, u Bah G Marbaniang, u la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang ruh jong ki nongïalam ka shnong Mawiong Lum Syntiew, ki kmie ki kpa bad kiwei kiwei. Phi hap ban ïatrei shitom. Namar ba ha ka por jong ngi, ynda haba ngi la 3 snem ka kyrta, la hikai ïa ngi ban bat ïa ka wait ba dum khiew. Nangta kumno ban puh, kumno ban pom. Kata ka dei ka jinghikai jong ki kmie ki kpa ïa ngi. Bad lada ngim leit skul ruh ngi im ha kata ka jinghikai jong ki. Hynrei mynta 3 snem, 2 snem shiteng, la phah skul LKG. Ki la leit skul naduh dang leit haduh ban da pass BA. Te lada phim pass bha, phin ym ïoh kam. Kata ka dei kawei. Ba phin phai biang ha ka rep ka riang phin ym lah. Phin ym lah shuh. Ki kti jong phi kiba jem. Nangta phin ym lah ïa ka ban puh ïa u mohkhiew lane ban prat. Phin ym lah. Namar kata phi sah ha ka jinglyngngoh. Namar kata ïa kaei kaba phi la sdang, la sdang naduh dang sdang, sngewbha ban pyndep ïa ka haduh kaba kut. Ban ong ïa ka kam, ïa ka ïoh kam ïoh jam, ka dei ba phin khuslai. Namar ba ha kine ki por kiba mynta ka long kaba eh. Pynban lada phi trei shitom, nga ai ka jingpynshlur ban ong kumne, ba ïa ki khynnah kiba stad, kiba lah bha, kiba stad ha ka written, lada don ki exam DSC, ym lah ban khang mano mano. Kata, wat ju ong ba ki don briew MLA, ki don briew minister, ki don briew. Ïa kito kiba stad, sah kiba stad. Nga kynmaw kawei ka por ka don kawei ka khun shnong jong ngi ka ïaleh ïa ka exam interview jong kane ka women hapoh social welfare. Kine ki, ynda ki ïaleh ka long ba ar. Ka long ba ar, dang long director Bah Shangpliang, une u MLA jong ka Mawsynram mynta, Bah Himania Shangpliang. Te khlem da phah ïa kata ka post, te nga leit mih lang bad kata ka khynnah hangtei hapoh Barik hangto, ka don ka office na hangto. Nga ong sir, u long director to po. Nga ong sir, imat ban pynslem ïa kane ka khynnah kam don lynti. Namar ka long ba ar ha ka exam DSC. Mar shi sngi ar sngi hangta la phah. Ka long kumta. Ïa phi kiba stad, ym lah ban